Ki babun na kinongnya utu hanongpo kilapin pau ke jingbitar ba kinong yalam ka nongpo Region Auto Owners and Driver Association ki klam penlong jingyalang bat ai jingken menta la kumba khatlai snem watla man kasngi la lumpisa shpotingka na kawai ka auto na kilai spa tli AA na ki unit ba pher kini kinongnya ki bakin thop ya kin real unit balong nongpo Saiden paham rio shang bangla umsau nong kharai bat marngar kilapin pau ke jing bitar halor ke jing trekam ke association bat ke jing bamla u president ba Marcus Martin ban pinsha ya kapisa kabla yo lum hakini kisnem habakran kilat pathai khubor ki nongnya kilakin no ba wat hadin bakila dawa ban pinlong jingalang bat ban ai jingkhen ya kapisa kabla yo lum hinrei ki nong yalam ki klem ngap ya ka jing dawa jongki kini kinongnya kiladap ban aipor khatsan sngi ban pilong ya ka jingalang ban pinsha ya ki jingdawa jongki hinrei ka association ka klem ngap satya namar kata ha ka khandai tarik minta ubnai kinongnya kilapha da ka shithi sha u president ka NRAO and DA ban dawa ban pinlong jingalang pajba hapo asan sngi ban pinsha ya ka pisa kabla yo lum hakini ki khatlai snam kila dawaru bantin thama ya ki nongket kam ka association khnang banwanra ya ka jingmen toy bat jingsnga ki para nongnya auto baro hapo ka jingpinya ka bat ka bayaha sya uprsia ya kato ka kasithik bangla te pha mangisu badai halor kata paralog baik ki para driver dag borom ngayang ngakren nang dag ngauret ngayang ban kren nang amdei bangayang ban kran nak ta ki muntoy jenga enrei do sim halade lada pis ngawi hap ne pila ban kena yang apa tingilang baro bagade ke jikwa ji ke song ke jistu japi henry gipan map bangim ton ka hukum kata abang i bakane ke jingelam ke juki kalalong ke siapa bakla palat nomor i kala tko siapa palat la khatsan kan riu telegi snam tang gawi ke general meeting haka sistem ke jolak ban pelong gomang ladap jar kerten de nomor kata sa jisin ni khot ni wer ya pi man pat skew ha ini ban ke jinge habre bagi ya kendu mangi ke driver atau apa ke jingelam jong kino yalam jong kan ekstra budi ki bailam hatu kan ka ketik pamata DKI ka bangidon ban petpau kai ka bangidon ban yakran nyailat hakene por bangin yakran lang namar bengi kwa ban sim tangkarai hangi pensai pi apo khamat dengan media ba idon hakai jing umdum ini abai dai bagidi jing trekam jingi jingel pi jingi ka bangi angu iblai tangarat bengi yok kumare kalat bengi yak dulang unda baru kum kedraman baik ke beningkong kamat ke beningkong yakran ne kalong ba ila pha city so central body jong presiden jong nongpo association jong auto ni pha city bu un khot ga general meeting ba la khalai tli kisnem layat kata ka meeting layat kata ka jingpat kamu jong un re khalai tli kisnem ulasu ja ba tu umdon su ga ga ero umdon su ga general meeting umdon su jing ken jing dia umdon su ga ga umcum la itu su ngi kum kenenya ato ngi la sulong kunswat marwai claim kimi de gumut hananga por bangi ai ga jing tho la nadu khandai trik hadum ta arpu artrik along jal suppose ngitam hendreng ngim sim layo kata ka general meeting hendreng ngiyo man kata reply ukun no ana wong ban ngi ba kumno ngi don pring yo tia wat ada ngi ongi ba pi yo tia wong na meno bangi ba ke central budi ki yo tia hendreng u abe dengan jin sai wong pensai pi apo ke sitio ba meno ngi ku central budi ngi dan pring yo tia hatola khalai tili kesnem undong ka jing yo tia hato khalai tili kesnem mlalong kata ka jing yo tia ka bangi yo jin ngi kam tmai mdan ai ji jing khan ka bagi krong maki shipon ka la man ka sngi shipon ka lai spa tli auto ke dompo lai spa tli lada ya khan ka long jen lai hajar sisni mentala khat lai tli snem khan pila kalau kada phong ta ka po kala po di ke phong la de kim kwai ka pisan rengi kwai ya ka jingkit kum kinong nya atau habangi la no ya kata ka shipon ka ngide ban tip la ka don hapla jong no yo le se la siyo nong da manung mana usikli atli ka usik de hangta jadi maltangi kwa no apo kesan sini bakin khot naga jena meeting bakin pensai no nadong ya bangi ni dak haga judum kata bes kalian jongi kumpi try atau bat ke nongnya atau ke badan hagan ka than nongpo e para buai ka nongpo jan ka wilayah tip para kata hadin ka meeting ka bangilai kunang haka dai press warlos ara cara pesau para gila belum ada nongpo jawan menesi menta ku ba henreu teli ke unit ka usau nong harai ka nongpo ka Saiden ka Amrio ka Sang Bangla bat ka Marngar ngila sim ya ko wikarai kata karai ka pingili sim tolong ba ikwa nakaliang jong ka ni jong kinuket kam ko kam halor jong i ba kidai ban pelong no ya ka annual meeting la ne kata ka meeting ban ai ya ka report
kumbajulong sisin sisnem nama haki wiki bental ne haki unit jong kini ki driver atau lani ki try atau session ki ju ai ya kan ka meeting ka long sisin haka sisnem te kumta kajing yai lenti jong kan ka kajing sakri jong ki bangila makam salor meta lapalat ya ka sipos nem ka bangila antat malu bala ka long khalai snem cross ka pala ka long hadu menta ngim sem la yo ka weiru ka meeting lani ka annual meeting lani kita report te hadit bangila pelong ya ka meeting ha kate ka singi ngila syem kawai karai berkata karai kalong bangin pa da kajing tho so president barang pa ba un khotno ya ka GEC hapo sipos ngi te rai pause anda lakut kata kapor ka balapalat ya ka khasan singi ngim syem la yo kano ka reply ka bangila yo kalong penbanda kumwe madai ha ka halor kata ka benta menta ka singi ngila yo penyi keduk lang ka bakila sakhi mene kini ki hendru fli unit ki lawan biang batngi layarai gawe garai kata kalong bin aipor ipi satang sansngi bapin pelong ya kane ka GEC lane ya kane ka meeting pajba bapin pelong ha kano ka jaka bapin pelong ni lalong tulak loy bagi dia benta kata namar gim semla dawa bapin biar sukino andre ginawa ayangi ya report rekam nadu sistem bad hadu kane klimat ka benta bab dei alor ita ibenta benta kasih ngila simnya gawe garai bapin ya sakhi bagi layarai tang sanski ai porepi pada hari juga nek sanski ngisi sampai kita ke bang ide penjat ide